tay kan paudan kentin syofi banong akan berkop tak akan jumlong naduk mentahi lah suku ita jumlong kenja ban du kat yo ni nong yalam no bangi juk ni linti kan tam hasnong ni dong khat ke jik komti wa unju komu advisor jongka dorwasno terbor mannya tengku hakim ki kam ki ba ya dei bat kam snong no wa kham ni la hai khmat le chi ban wan man ye sulok bat I wat hap deng jong ketuka flam covid I don hot deng ke jimpang rei unju tengkai bila di kapor bat unju don kan nu bajing smoti ban ong bangin wan ban ya khana ya keren ya selok bat ino ban yo jing mut ni bat ilong bakloi bet berbor bat ke jelar ni la long nong mikmat jongi atem ni la yo ban ya trei bat I chan personally lele ka jing ya dei bat I kal along ba jelio ado kata-kata bat ngam smau shu teng ba long tau MLA la ni tau menteri no ngasmu ka jing dei perlok ka jan ba ndon shu kono ka jing bure ngasmu ba bun hero ki badan ya kata ka ju ka jing snow abang ni pai ya ki kam ki ba ni orang ba labu mau lale ha ki por ki ba menchua ni I si ba mdan ki wei pat ki nong yalam ki ba la ban but ya ki denjat ki ba ila ya chakmat ni rang kmi lenti sibun ngot rei hadu mentahi kambat pa ke ka jingdu no I kalong ka jing du mensim na ndai tangi ngi kum ka snong ndai ya ka jalahi barokoi ni phai kmat ba si I bat bai don ni sngo bai ya kan no ka ba mi na ka ma jingle jing trei jong ka sarkar ne la da ke dei na ki kam jong ki seng balang ilong bru bom jurit ban ken tho la ne ban kren na ne ban pen sngo coba te kum ta kan nong ka long sisa ka jaka ka ba thli ba sisa ban pendap ada Philipan das nah ka jing sngo jong ate he's the only statesman laban ong ngam nom kelas I kum politician mo namari ila ka kam politik so lakam katu kan isnem rei kumunong yalam pat idang ya yalam le idang ya kentu idang ya ai ka mo idang ai ki jing mut ki jong I ya ki kam tam ki kun samla bat I ki nong yalam jong jelai teban describe I kalong ka kentin ka ba bahaban bu mau briu sisa uba lai kendu munu-munuro makai punya snow ya tai kalong ba ban ong ba uniu briu du kan cubu tang hakoi ke kentin so kalong ka ba ya